Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Play pi baru kini kilong ki khubor bam takasni. Ka Yummy Noodles ka brand ki tunrai ka jila Meghalaya kalapan kot ya kata masa Yummy Talent Fest ka beningkong jongka. Haga entertainment category ka nongjop beningkong ide inong rai Ariana Sim haga kedan ba ala yo abad de imewan ai ko parenta thiang ibade inong rai ram ka kedan balai college ida phila khamti Mary Pingrop haga thup jingrai. Haga creativity category ka kedan beningkong college Kiken Hon Kerry and Remika haga thup cosplay penkit bor kharbani ibade sketch artist iwan haga kedan baar inong than jingthan crochet artist cutie kharbuki iwan kedan balai. Da gajing yok khusnam kaba alak tingka kani gajing ya lang kalong kadak kaba kongsan ha gajing ya lenti jong ka Yummy Noodles ban pen ko bori ka imlang salang lingba ki sap ki phong ba pher ba ki breu ki don. Ya ka Yummy Talent Fest la pen wandur ya ka kum karensan ban itu ban nang pen crowd ki riu don sap ka jela. Kum ganong shna noodle ready to eat noodle baning kong na India ya ka badon ru ka karkhana ba ki nong thiet ki ba buntam ha Meghalaya. Ka Yummy Noodles kalawat kilat kelenti ban ai biang syaka imlang salang kabala kershan ya ka nadu usnem arhajar pra. Ladon kumba arphungut ki ba poisya ka final balawan kumba ndrus pa angut ki nong wan pen ha usosotham auditorium. Ya kini ki arphungut la sya ajit na ki ba wan shimbenta ki balong hadu shispa ar saupu arngon. In the months leading up to the final, participants were featured on social media to help them gain national recognition and celebrate their unique voices and skills. Hagi banai shua ka final, lapan i yaki nong yashimbenta hagi rinsan social media ban yarap yaki, banyo yaka jing itu negeri India ban pen i yaki sur berkisam bakar pang jongki. Rithika Bara, Chief Marketing Officer of Yummy Noodles Kalaong, Isngau sarong hadu kata ban pelong ya ka Yummy Talent Fest kathong jungi kalong ban thau ya ka rinsan ha ka bala ban ithu bat pin i ya ki sap bala buri jong ka Meghalaya ka jinge trilang jong ka imlang salang kalong ka ba phela ban ngisngau kemen ban dan benta ha ka ba pin i ya ka jing start ka badan hapo ka than ka ni ka di ka rukam jungi ban ai kelapat sya ka imlang salang da ka ba nang kentiu ya ki pateng ki bawan ki ba tebet ha ka put ka tem.